Nakaliang joko balang. Yai go yo blay na margino rangkat ke jong ubat ngi. Ni ke snem barok kawai arja arpulai. Makanya kalau kemit ke baar ke bangin melong ke jing syakri ke bangin penkut. Ya ke jing rakhe ya ke jubili. Ke jing dap sispa arsan snem joko balang. Apa yang subhan adu kinong syarai ki badon kene kapor kidon pengjong pi. Ki badon ki we balang kin baitis. Kumju ru kini ki choir wana ki balang lumpering lau sotun mau bena mau khar bari ki we ru bedon kat ke jing syakri bagi para bangai ki dekhot ka balang ki balang mensyua ki dekhot jong ni ka balang bagi balang balang siki we pat ki balang pokoni ka sor khap sor ke jong ni priang so bhai phi ki jing ron kat ke jong phi kalong ke jing persat mensim ya ka balang ke jong ni kini kapor nginyak syafrang kini kejing syakri kejongi. Taunya soalem kejing ruai ba ars pa prapo ar. To ing hapo jonga ko ding jong ublay. To ing bakadot no jonga kanda kuj. To ing kat bak an shitham ya ublay. To ing baka jinget jonga kanda skem. Hadir kini kejing ruai ngan kerpat i Mr. Pensyai Langkar Kongor. In pulina ketien ke jong blay ba banyalam ke jing duai. Ke jing ruai ka ba ars pa prapo ar. Ing hapo cho ako ding jong blay. To ing bakado no jong akan aku. It hem ya ublay to ing bakami it hem ya ublay to ing bakajing to ing bakajing to ing bakajing jonga kandas kem ing hapocho ako ding jong ublay to nang ing kam je liu ngapan nang ing bakajing wajong atang kaway nang ing bakajing wajong atang kaway kan ku men banle kan ku men banle kan ku men banle tang kamon jong ublay to ing hapocho ako ding jong ublay to ing lakalot at padon to siyempre to ing bakamen sim jong akan dahim to ing bakamen sim jong akan dahim Banskau ik den jai jai Banskau ik den jai jai Banskau ik den jai jai kren pas jau ublay to ing hapocho ako ding jong ublay jing duway kamen sim to ay pangansay kan kêu kom jing punya bakho
Shobangin dilang chublay ka jing duai. In siya skor katu kan ni kibenta na kaktian ka jong blay. In kong ba in puli na po ka jing roi sam ka ba shi spotlight. Kot ka baning kong bat ka ba ar. Kumensiam jonga tukurku ya utrai. Bat baro ka bahanga ya ka kerteng boku jong u. Kumensiam jonga tukurku ya utrai. Bat wat klet ya ka jingle bha jong u baro. An pulin ang kaning gawai bat kabenta ka jingroi ka kitab Isaiah kalanong ka ba khat ar. Dekat ka ba ar ter hakmi ublay ulong ka jing pen im jonga ngan syania bat ngan om syap tiang nomor utrai Jehovah ulong ka bor bat ka jing ruai jonga ula kela long ru ka jing pen im jonga nomor kata da ka jing ngok men pintong nagi pukri ka jing pen im bat ha kata ka sngi pen ong tu aingu ya utrai tu khot kerpat ya ka kerteng jong u tu pen bena ya ki jingle jong u hapne ki kenja ban riu tu pen kan mau ba ya ka kert tu pen kan mau ba ya ka kerteng jong u la pen kan tiu tu ruai ya utrai namar ulale ya ki bu bhatam tu pen bena ya kani ha ka khendau baro tu risa jam bat tu kan hoi pha ka basong hasion namar ubakrau hapadeng jong pha long uta ubakhu jong ki Israel. An puli nakanika siti u Jacob kalenong ka paningkong dekat ka baar. Adu ka basau. Tu penyo ya ka jingman sudah ko para banget jonga. Haba piham ha ka jing tenju babon jan. Haba pitem ba kata ka ba prang ya ka jingan. Jong pi ka penlong ya ka jing yaisha. Henry kani ka jing yaisha tu ai kan yo ya la ka jing trei bo janai. Ba pin yo long ki ba janai bat ki ba tel li biang ki bom duna ha ke e ru. Skui ka bentan puli na po. Gospel jong Matias kalenong ka ba arpo pra khot ka ba khat pra ter. Uji sute udawan nula keren haki udaong. La ai hanga ka bor baro habneng bat ka kendo. Namar kataken tu keda lej no mapi tu penlong sanran yaki benrio baro. Da pen baptis yaki ha ka kerteng ke jong ukpa bat ka jong ukun bat ka jong umensiam bakut. Da hikai yaki ban sumar yaki e baro kat ki bang ala hukum yapi. Hak miru ngalong rengkat bat pi hala kasngi adu ka bawai no ka pertai. Leos ngo yang itu kejing syana ka ketian ni jong blai. Tungin ya pendam lang kejing duai. Ko kpa jingi bahap neng long ka bakut ka kerteng ka jong ma. Ngawan banai ngo ima ko try namar ba mi molong ublai u jongi. Wa ngilong ki khun ki jong me da kejing sius pa ka dor ba ka snam ka bakodor ka jong Jisu. Ngai ngo ima ko try kana ba bha namar mi molong ublai. Ubom jushim la ainong yingi kat bakum kejing la kejing le ka jongi. Yang kejing im ka jongi ko try ka dap da kejing isnai kejing kerku ka jong ma. Ngiwan ban money, ngiwan ban syakri, ngiwan ban penkrau, ngiwan ban pendon buram ni ke kerteng ba im ke jong ma. Kumni ko try hawi don hakani ka janmiet ko kra jong ni ka sngi ka bolong ka sngi ka balai po jong ni ubnai ubakadu jong ni usnam arajar arpulai. Bat kumni ko try kum ka balang ko kra bang yo ban penlong ni ke jeng kerpang ko try kra ba na ka benta ho ya ka bangin khliap no ya ni ke jing rakhe jong ka balang ro ko kana ba ya ke jing dap shis pa arsan snam ke jing lenti jong ka balang ko try ni sla kando ko try kra ba ngawan ko kra ban aingu ime number ba me malakar shan bor ela jong ka balang ko try naru balas dang ban seng ka ko kra ka ni ke chaka
ko try kra bah mela kershan bor mela yalam ko try ye wei pi wei de khot jang ka balang ye wei pi wei hoi ko kra bah I riu ngai apo jang ka balang ko try kra bah ya ka mela kershan bor ki ko kra bah don na peneng jong ki ko kra bah ki belai don ke benta ka krau ko kra bah ka ban pentulun ya ka ban trei ka kam ya ka ban nang penyar ka lama ka ya ka jingelap ka gospel ke jome hane ke jaka hoi chi ki wei pat ki jaka ko kra bah jong ani gari khasi jantia ka jongi ho ko try kana ba mela penan kami ki shakri ki jome ki bon ko try kana ba bha ban chop ki men sim ki ba kodor shame ko try ko chi su kana ba nga ai ka buram nga ai ka jingu shame na ka benda ka jingle isnai ka jome la ka jong ka balang ko try kana ba bha ho dan shi bon ru na ki prabanget ko krat ka bale singim tip ka kerteng ki jongki ngim pa ju I ko kana ba bha ya ka jing trei ka ba kraw bat ka ba rat ba ka jongki henre ko try kana ba bha ki bodon ka benta ka ba kraw ko kana ba ya ka ban dwai na ka benta ka balang ya ka jing yang scam jong ka balang ko try ya ka jing nang san jong ka balang ko try na du bala seng ya ka ko try dan shi bon ki men sim ki ba kodor ko try kana ba ki ba ya sat na ka benta ka kerteng ka ba em ka jong me na ka benta ko krat ka jing yang rasong jong ka balang ko try kana ba kat adu ka ni ka sngi ka ni ka klemat ka ba menta ko try ka dan shi bon ko krat ki men sim ki ba kodor dan shi bon ko krat ba ki du khot jong ka yeng ko kana ba ki ba yeng ban dwai na ka benta lo jong ka balang ko try ba ka balang jome ka long kumni ka long menta ko try de na mar ko kana ba me yo sngowi ka jing dawai kerpat ka jongki ko chi su kra ba nga ai ngo I me ko try na mar ba mi molong ublei ko kana ba dap da ka jing iet bat ka jing isnai ko try hoi la ka balang kala de ban ya je lingba shibun ki jing lingba shibun ki jing le ko try re ko try kana ba ka ri ka sang ti blei bodan bor ka jong me ka bla te song ko kra ba ki khon jang ka balang hapo jong ka ko try kra ba kum ta ko chi su kra ba ka balang kala ban long kum ni kum ba ka long menta ko try hoi ko chi su kra ba hapdeng jong ka jing iet hapdeng jong ka jilong khwai hapdeng jong long shitli ko try kra ba me penla ya ka ko kra ba ban yo ban rakhi ko kra ba ban lekman ban pendan buram ko chi su kra ba ka kerteng ka ba em ga jong me na menta ka jing le isnai ga jong me ling ba ko kra ba jong news number shi snam bingla yo ban lekman ko try jubilee hoi ko kra ba kum ka balang hi borok ko wai ko chi su kra ba ka ni ka por ba menta ko try ngawan ban ai ngo ima ko chi su kra ba ka tien jema ka ong hoi bangin pen kraw bangin ya ro bangin ai ka buram shama ko chi su kra ba kumni ko try bangin dan ban money ngi dan ban shakri ngi dan pendan buram me ka kerteng ka ba em jema hakam kani ka por ko try ngakar pat ko try ka jing pendap jong men sim ba khu jong me ba men khi lai lut ko try happening jangi ko try wei pi wei ba kum ta ko try kra ba ngi nang yo ka ta ka bor ko kanan ban shakri ya me da ka men sim jangi baro ko try kra ba ko try ya rap ko kana ya ka balang hi ko kana ba kum ba ka tien jema ka pen kan mau ko try ha shwa ba men let no nang ni ka slak handau ko kana mala bu ya ko hukum ko try ya ka bangin ya lap ya ko gospel ka jing pen mai ga jong me ngin ya ko kana ba na ka bor sa ka bor ko kana ngin nang ya ko kana ba ringkat ba ka jing yo I ka ba thamai ko try kana ba ringkat ba ka donut ka ba shlei ko try ban trei ka kam ga jong me lai ki bentai berit na ka benta ka ba kraw ko try ya ka bangin pendan buram ya ka kerteng ka ba im ga jong me wat sha ko kana ba ka bor ka bu thap jong soitan ko try ka ban kebadan banyale ko kena ba haki bobon benta ko kena ba ke jing em ke jangi wei pi wei I dekhot jang ka balang ko try kena ba wat sha ko kena ba ho bagini ki bo jong syaitan ko kena ba kin pendok bor no yangi ko try hari ko kena tepen chat bor yangi da ka bor jong men sim ba khut ko try menginang la banya na ka bor sha ka bor menginang la banya na ka por sha ka por ko try tat adu kata ka sngi ke jong man arsian ke jong me ko try kena ba ya ka ba men yo ban syambat ya ka balang ke jong me ko kena banya lampat sha kata ka jaka ya ka ba melakre nak benta jangi wei pi wei banget ko try kra ba ko jis krat ngai wan akmat jong me ko try ban kar pa ret akmat jong me nak benta ka wei pa ko wei ka benta ya ka bangi don ban pendap ko try kra ba hoi ko kana lemba jo kana ke jan miet ka ba menta hoi ko kana ba nak benta ki jing rwa ya ro ka bangin rwa nam ta ka kerteng ka ba em ga jong me to ai kan long ke ba kyu sot akmat ka khet meneng ki jing isnai ga jong me hoi ko kana tepek kan tiang pen kan tang ikir meng shentur ko try kra ba jo ki nong rwa ko try kra ba pen kan tang ko jis kra ba ka do nuot ko kana bah bengi ai ke ni ke jing tang hoi ko kra bah ke jing ai ngo tang ko kra akmat jong me kin long ki ba kio sot kom ke jing ubi ko try akmat jong me bat men pediang bat men the ke jing kerku pat ko kra hapo la ka jong ka balang hapo la jing ki khun ki jong me bengi nang la ko try kra ba banang ya na ko wei ka sngi she ka wei pat ha ke jong jing em ke jongi ko kra ba try nga kerpat rit akmat jong me malawan lam ko try la jong shakri jong me ko try kra ba ban yang ha ke ni ke jaka ko try ban ya lap ko gospel ke jing pe mai ke jong me ban ya thu
ban ya thu ko kra ba ban kran na ka ek ba ka tian jama ka man kran na padang jongi ko try pen dap yu uda ka bor jong man sim ba khu jama pen som pen sle yu ko kra ba hoi da ka bor ka ding jong man sim ba khu jama ba kam ta ko try ka ek bor ka ban mi na ka shentur ka jong u ko kra ba kan nong ka ba mi me pen janai ko try kra ba ya ka ban pen kan du iki man sim ka ba ko dor ya bagin mat ko kra ba ka bor ka tian ka jong me bat bangin mi na ka ni ka yeng ka bakan ta ka jong me ringkat ko kra ba bat ka bor ka ba thamai bangin la ba nang im ko kra ba ka jing im ka ba pen sngo bhai ka man ka ba khu ka jong me trying a wan ban bu ti yak mat jong me ko try kra ba na ka ban ta ka jing lenti pilgrim jong ka balang ko try ne isla khando trying a wan ban bu ti ko try kra ba na du ki seng ki ba pher ba na po jong ka balang na du ki je seng khna ko try ke je seng samla ke je seng kem thei hoi ko try kena apa ke Sunday school hoi ko try kena apa kini ki committees ko kena ke bapet ya kata ke youth center ya kata ko kena apa ke slam play lat kata ke jaka ko try ki mission field ba ka balang ga don ko try nga kerpat red akmat jong me men isnai menang kerku menang penchat board ko try nak menta ki badai ban khmi ki badai ban pet ki badai ban petelun ka kam ga jong me penchat board ki da ka board jong men sim ba khu jong me ko try kena apa ki try ka kam ga jong me kan try janai ko kena apa ya ka ban pendap ko kena apa om nak menta ka burom jong brio ngai ko try kena ba nak menta ha ke jing job iki men sim ka ba kodor shaka hima ga jong me ko try nga kerpat red akmat jong me to dalam derangkat ko try penchat board ko kena ba ikinong yalam ko kena ba po jing ki sang ba pher tian men sim po jong ki ko kena da ka bo jong men sim ba khu jong me bikinang lak man try ko kena ka kam ga jong me ringkat ba ga jing ket kli ko try ka ba ki ken yo snow ko try ya ka ba me ai ka donut ka jong ki ko try man try dap ya ka kam ga jong me ko try kena ba try nga kerpat red akmat jong me dalam derangkat ko kena ba kinong try ko kena ba hoi ko kena nado I pastor nado teman besan ki khot jong komiti balang ko try tiba-tiba pentelun ya ka kam ga jong me ko kena tu isnai nang penchat board iki ko kena ya rap iki ko kena ba baginang la ko kena ba bante song iki mensim bante song iki para bangai apo jong ka balang ko try kena ba kinang la ko kena ba ban wad iki mensim ki bela jangai na me ko try baginang la ban jopru iki mensim ki ba kodor ko try shaka kat ki jing isnai ga jong me ko kena ba try nga kerpat red akmat jong me ya rap iki penchat board iki ko kena ba kinang la ban ya na ka board shaka board ko try kena ba hagasngi ka por ga jing im ga jong ki ko try ko Jesus kena ba kerpat red akmat jong me dalam derangkat ko kena ba ki yeng jong ka wei pa kena pa yeng ho kristan po jong ni ka balang ga jong ko try ya rap ko kena ba wat sha ko kena ba bangin bun tang ki numbers ko kena wat sha bangin nang bun ko kena ba tang ki jing don brio ko kena ba wat sha bangin nang bun tang ki jing tray ka kam ga jong ko kena ba ngai to isnai ko kena ba to penjana ik jong jing im ba ka jang man sim ga jong ya rap ko kena ba kum ka balang ko kena ba kum ki khot jang ka balang ko try ki rem pa yeng kristan ko kena ba kinang yo mat ya ka bor ka jong me ko try kena ba ban shakri ya me ha ka man sim ba ka ba shisha ko kena ba naduk ba sedang naduk ki yeng ka sam ka jong ki ko kena ba hoi ko kena ba kum ta ko kena ka jing ubi ba ka jing su sing hoi ko kena ban mi ko kena ki rem pa yeng kristan kin yo ban su sing ha ka yeng ka ba kantang ka jong me kin yo ban su sing ko kena ba ha ka im lang ka salang ka shlong ka thau ka bangi shong ni sa ko kena bat kum ta ko kena ba ka burom jong me along balara bat wala pen krau ko kena ling ba ko kena ke jolong jing im bakja ben sim ko jong ko try ko Jesus kena ba kerpat red akmat jong me don si bon ko kena ba na ki long yeng long sam ko try ki be mat ko kena di ke jing ki ba mat di ke jing le ki ba mat di ke jing duk jing kan ke jing kerdu ko try kena ba ya ka bang ka kmat jong kam la ban yo I ko kena ba ya ka bang im tip ban ngim thu da ka kerteng ke jong ki ko try ko try me balong ublay ko kena ba ubadap ya ka jaka baro ubadap ya ka por baro ko try kena ba try nga kerpat red akmat jong me isnai ko Jesus play ka lat ka lenti ka jing isnai nak menta jong ki krishan bor ki ko kena ba to bathat iki ken juri ki batek ba khum ko kena ki bala ban te ban khum ya ka yeng ka sam ki bala ban te ban khum ki men sim ki ba kodor ko try hapo jong ka yeng ko try kena ba hakum kena ka por ka kelmat ka menta nga kerpat red akmat jong me ya ka jing bathat ka jong me ko kena ya kini ki ken juri kini ki sai khum ki batek ba khum ya ki kin yo ya ka jing lai luit ko kena ba bat ken la ban wan
wan ban syakri kelaban wan ban mane kelaban wan pendan buram ya ke kerteng ke ba immat ke ba krabor ke jong me ko trai ko chi sukra ba kerpat red akmat jong me don nak preng jong ki ro ko kra don nak preng jong i ko kra ki bla du no ko kra ba ling ya ki ba i ki ba thain ling ba ki ya lenti ko kra ba jong ni usnam ko kra ba trai kra ba kerpat red akmat jong me to ai bo men si ba khu jong me un ya shong un ya sa pa ko don ke jong ki ko kra ke jing petengan jong men si ba khu jong me un long ko kra ba preng jong ki ho ko trai kra ba kom ta kinang mat pa ka bor kin mat ke jing shan kum ka long yeng long sam ko kra ba kin mat ke jing petengan ke jong me ko trai bat kinang la ma ban mat ka bor ke jong me ba kinang la ban yad ko kra ba ba kinang la ko kra ban syakri me ni ba ki ski ki por ban wan ter sitar ko trai ko chi su kra ba ayungin ong akmat jong me nga it ko kra ba ai kan ka por ke jing syakri ko kra ba barok ke banang sa ling ba jong ne ke janmiet ke jing syakri yo bangin pendan buram ya ke kerteng ba im ke jemala syai ke ski penchat bor ko kena bagi ke barok ke bangi pendap ke barok ke bangi le ko trai kan long ke ba kiu so akmat ke kat neng ke jing snai ke jong me bat ba ke buram jong me kan yo ban pau ko trai tus ngau tus ngap ek jing khat pat ber jong bri bopam nama ke kerteng uji sungat wai amen.
sen ki hapan man Nilayalang nem shem eno Bagi me don ringkan Toyalam yaki atran Nabalang jong me watchan Dumen sin jong me En kubor yaki Nadunang ni Shadu bakun Disney Balakku ublay Halor umosyan Hiladen bantay Jublay Tugin ng yashakri Tunang yayanap try Ben kubor hagi Trong mi bahkan sapau syakil lengkap bertain Kin minang ni kin lejalang ban khot ruya kiway Toyalam yaki atray Nabalang trong mi watchan Dumen sin jong me En kubor yaki Nadunang ni Shadu bakun Disney Tulong mami ukli chongka Nang yai rikin dong Batulong mamiku Rishating nene Jinggan trong mi Baki atrai Nung shon kim la ya le Hajin duwai Shudai kin pai Shaka trong kim ma le Yaki atray Nabalang jong me watchan Dumen sin jong me Ben kubor yaki Nadunang ni Shadu bakun Disney
Kublai sibu ni kini ki South Lake Choir nam ta kijing rai ki jong pi ki blara ya kini kijing Shirham jong kini kijing Shakri ha kini kami blai nak kerku ya pi ta kini ka por ping lapoi sibu ke bentak ta kalau minyo sngau ya ko khubo nak khtin ki jong blai to Shakri jong i Reverend Pinong Kenri i Reverend Pinong Kenri im jupet ya banai kijing Shakri ke jong i hakabangi don kamkum ke balang. Manam tak kejing tip jong pi ila long teng u nong syarai bak pastor in charge jong ke balang haki snem ki belalik no. Keblai sibun pastor ya kejing don rengkat ke jong pi baik kejing simbenta ke jong pi pila kloi pan ail ke jong ke bor. Ira pediang pila ke bakar pang bat iki turu lesi ke belak penuan lembat pi i pediang sobha iki taru. Shopping yo sngau ke khubon nak khtin ke jong blai tong nya solang kejing rai ke basau spa sau phulai doi alam mingi ko kenrat kat bengidang ya chaprang hakilenti bat kelany ki bangi kendolang ki ale ka do bat mensim menta i la shibet shun kejing pensai jong ka perthei ki pendap da jing bamhun kejing rai ke basau spa sau phulai oh ya Itememesan nong yalam yagenega jingaseng hagenega miet ki para pastor kat ki bala banya donlang hagenega por ki itememesan jongga balang paro ki beidon hagenega por ki itememesan ki weipat ki balang ki dekat jongga komiti jongga balang ki para bangit ki beid baro ki badon hagene ke jingaseng ado mapi ki dekat jong ki kwaya ki bagabalang kala khat kerpang batru ki parbanget hagene ke por ki bala banyo lumlang hagene ke yeng ka bakentang hagabaning kong nagaleng ga jongalam bat ke yeng ilok ki kun ki bayawan ringkat lem para ngishim ye kene ka kabu ban ai kublai pi baro haka kerteng ka bathyang bat ka badon bordam ka jong utrai bat unong panemu ba ide jong yu jisu
Ngi ai ku blei ru kerpang ye ka balang ringkat lembat ka jingker ku kerdo hakane ka jingyat lenti ka bashispa arfusan ligisnem. Nagaliang jong ka balang Presbyterian halaban hakabang ngapait ye ka ngawanra ye ka jing ai ku blei bat ye ka jingker ku ye pi kum ka balang hangne hamalki ublei unang kerku ye pi bapinang la banyat ceprang ublei unang long ringkat lembat pi hakikam bat ki jing temu baro bat kamtam hakaba pen sepriang bat hakaba pen priang ya kalama ke gospel nakalum shalong presbytery kumu ex moderator bat u treasurer jongka ngawanra ye ka jing ai kublei bat ru ye ka jing kerku ye pi kum ka balang ba pinang ya ceprang ai bagani ka snem ka ba kerpang ka bo blei ula penyo hapi kan long ka snem ka ban pen keim thamai ka ban pendap e pi da ka bor ba pinang la ye ka banang ya ceprang ha ki benta baro ni snow kemen bat ni snow ngo e yu blei ba u blei u play ka ni ka lat yangal lembe yeng bangin la banyo don lang ban mani yo blei bat pi kum ka balang ku blei shibun ya ka balang na ka benta ka ni ka por ka ba kerpang ka ba pilashania hanga tang ban shuan hanrei ban ai ya ka tien ka jong u blei halor jong ka ni ka pang bat ka subject ka ba ka balang ka labu ngapen pau ye ka jing snow kemen ka ba kraw pat ka jing snow burom ye pikum ka balang ba piken mau ban ai bentalem ye unu shakri berit hakabakum ka ni ka sngi hakabakum ka ni ka jing rakhi ka ba kerpang ka ba haka jing perkat jonga si ki weipat ki ba lakam hashwa ki ba lakam trei ye ka ni ka kam kinla ye ka ban ai ye ka jing besa hanrei nga pen ko ngo ye ka ka ba ka balang kala ai bat da ka jing it scam ba ka dei ka plan bat ka mon jong ublei ban penyeng ye nga kum ushkri uberit ban sam ye ka ktien ka jong ublei ki kubor jong ki jing ruai ki ba mapi ki kwaya pila ai ki la ra yangi palese kalalong ko kubor bat ka jing shipen rem ya kenika jing shakri bat nga ngait scam kerpang ya ka balang ha kenika jingat lenti andrei tunginya snap ya ka ktien ka jong blai kumba ka balang kala penbait kala bu knang ru ya kenika pang pedeng bangin ya keren ha kenika por ka bamenta tupai shakam menor bat tunang yak ha ka jing shakri ka bayadei bat ka jingalap ya ka gospel ngini tuai kokpa jungi ubahabneng ngiai ngo emetrai bamme mala isnei ban penpoi yu ni shukri barit ban yo ye kanika benta trai ban sam na ka tin ka jongme trai kren ye kanika tin ka ba im jongme lingba unu shukri barit ai ba ki ai baro trai ki ba me mala bu hau unkren ya ka da ka bor unkren ha ka jing shisha ka ktien jongme bat tu pendon brom ya la ka jong ka kerteng bat ya la ka jong ka ktien lingba kirm yang shintur jong men sim ba kuj u ba pen pau ya ki jing shisha baro unkren ya ki ai lingba jong bangi ki ba snap nginyo snau ya ka surga jongme bat ngin laban pediang ya ke ketien chong me keburom ni ai sheme uji sungi tu ai amen ki para benget ki be ke subject ke ba balang kala bu kalong ke bayar ke bejeliu bat ngala persang ya ke ban perkat ha ke nukurukom ban wanra ya ke kubor halor jong ke subject ngala persang ya gaban pai shene bacatai
Nambar ba mshimla don kanu ka jingbu ya kanu ka benta na ka ketin jong ublay. Namar ka tangalong lailut ya ka ban kren ya ka na kanu bat ha kanu ka benta tangba katkum ka ketin jong ublay. Ngala presyang ban pait ban kmi kumnu ban wan ra ya ka kubor. Pai syaka menor batu nang yat ha ka jing syakri kabaya day bat ka jingalap ya ka gospel. Kalong ka subject ka ba day por kalong ka subject lesila dang isu puli ben nisngo kumba mdon ay bun ban ya kren ya ka. Anray para bang ibiid jong hautray bat kerpang ya pikum ka balang. Ngangit ba kani kalong ka subject ka ba ublay ulapan pao hapi banbu banyu ya kani ka jingker ki bat ya ka jingdon kam ka bah kamat jong ka balang bat kata kalong banyalap ya ka gospel ki para bengi di jonga ngakwa ban walam ya ka kubor ha kani ka rukom ha kani ka por ka bamenta lesing nganum keren siya pangki ay ki ba ka balang kalale ha ka menor nganum keren ya kata lesi ki bakum kita ki jingtip ka history jang ka balang ki weipat ki jingto pinla ya ka banyo lani pila tip ya ki ai ki ba ka balang kalale ha ka menor ka baka kalayat lingba kini kispa arpusan deligisnem kat bangadang puson para bangedi jonga kalawan kani ka jing perkat nga halor jong kani ka subject baladangin pai sya ka menor kenang bangin la banyo ya ka bor banyat hai kani ka jingalap ya ka gospel ka menor yang abat yang i kadai kei ka bala to ai kani ka tin jong oblay nginya pai ya ka menor ka ba ka balang jong ki apostle kalale ha ka jingadai bat ka jingalap ya ka gospel. Bat ngakwa ya ka ban keren ha ka ni ka jamit halor jong ka tangkapang lani ban penpai nga bat chengi syakita ki menor jong ka balang jong ki apostle ha ka jingadai bat ka jingalap ya ka gospel. Bat kata ka dai ka nongrim kata ka dai ka foundation kata ka dai ka dur kadar kaba ublay ukwa ya ka balang kaba mentaru bakakan le hoy kirukom tray kila ban per kirukom pendon kam ya kiwei ki jing pendon kam kila ban ya per kat banang yat ki por ki ya henrei kan nongrim kabangin la ban yat chaprang haka jinga day bat ka jingalam kadai ke ei kabala bu haka ni ka tin jong ublay bat ki para bengai be i jonga ha ke diga por na kwa ban kren ya lightly ki mat halor jong ke ni ka pang ngan bu ye ke ni ka jingkeli kumnu pinang yat ha ka jing shakri kabayadai bat ka jingalap ye ka gospel kumnu kum ka balang pinang yat ha ke ni ka jing shakri kabayadai bat ye ka jingalap ye ka gospel bat ka jubab pai biang syaka menor pai biang syaka nongrim kabala bu da ki apostle pai biang syata pinsayoi yaka dur yaka nongrim kaba kini kinong seng yaka balang kilale banle haka jingedei bat ka jingalap yaka gospel lightly kimat lingkot para bangit be jonga ngakwa ya kabanten kan mau yang ngai pak dipi nganum da batai palatan nganum keren ha ka dur jongka exposition ringan chuan ratang iki katukan kelikimat kum ki jing peni lani kum ki jing kedau ya ka ai ka balale diki apostle hakata ka jingalap jongki ka bamangama pi hakini kisngi kumenta ni don kam ban buat ni don kam ban pai biang syata kenang bangin la ban yai ban pendep ye kene ke kam ke jong play kabaning kong
Kaban ningkong para bangit bi jonga kabang yoi. Ngala bu dakani ka kerteng. Kaban ningkong kaban mangama pingi don kamban pai syakani ka menor lani syakatakan nongrim kabaki apostle kilale. Kabak kilas dang daka bat kata kalong kup ya kabor. Kup ya kabor. Ka kitab kikam ki apostle kalanong kabaningkong kadakot kabapra. Henray pinyod yang ya kabor. Andalawan numan sim bakuy api. Bat pinlong kinong playa nga ha Jerusalem, ha Judea baro, bat ha Samaria, bat hadu kabakut kapertay. Parabang ibi jonga katakaday ka jingsdang. U Jisu ukran shaikdar yala ki jong ki senran ki jong u balada ki la balong ki nong pla lada ki la ya ka ban yalap ya ka ne ka gospel ka jing don kam ka ban ningkong ka ba maki ki don kam ka long ka jing kup ya ka bor ka jing kup ya ka ne ka bor dai na mar kata kata uong Ap ha Jerusalem tat endala penkup ya pi da ka bor na neng. Bat endala penkup ya pi da ka ni ka bor. Pinsala balong kinong pla. Yanga. Pinsala balong kinong pla. Ya ka ni ka gospel. Ha Jerusalem. Ha Judea. Ha Samaria. Bat ha kabakut kapertay. Parabangid bi ijunga kum kabalang. Kani kadi ka nongrim ka ba ngimla ban kinria. Kani kadi ka nongrim ka ba ngimla ban weng. Kani kadi ka nongrim ka ba ngimla ban ino lada ngikwa baka jingelap ya ka gospel kanang yad syuprang ni don kam ban penti kena ba ngikup ya ka bor naneng. Lemda kumta nginumla. Lemda kumta ki jing persyang ki ba mangama pingi laban persyang katkam ka jing start ka jing nang ki tiar kitar ki kor ki bor baro ki bangingi don hakani ka juk ka ba menta ladam mangabat mapi lada ka balang kamyo ban kup ya kani ka bor kanumla banya chaplang hakani ka jing syukri para bangi bi ejong ha na khat ya ha ba ya pi kerpang ya pi kum kabalang kadon kambiang kani kabangin wan bangin syong bangin ap bangin duai bangin pan bangin wat yo blay banong try penkup yang ida kabor kenang bangin laban yat da kabor haga jingelap ya ka gospel but haba kabor mun sim jungo blay kadap para bangay bi junga pinyoi ya ka jing tray pinyoi ya ki banja pinyoi ya ka bor ka bakakan tray kala jakum ta haka kitab ki kam ki apostle klam da kudo pipuli pioi ya ki jing pala pioi ya ka jing tray bab don bor pioi ya ka jing yat jong ka gospel balay namar kilas dang da ka ba penkup ya lade da ka bor ka ba na jarong kabaar para bangit idyo nga kabag ki apostle kilale haka jing eday bat ka jingalap ika gospel kabaar kabag kilale nga kwa ban kampulut por haka ni kapang haka ni kamat kabaar kam katukat ni kabang ngangit kadai ka kaba ublay upan pau bat ukren ba kani kadai ka baki apostle kilale bat ka ba mga bat mapi iway pa iway na kibangit ngila banle ya kata kamat ka baar kamat ka baningkong kup ya kabor kamat ka baar kren yaw Jisu kren yaw Jisu parabang ibi jong ahau terai Napuli ka kitab ki kam ki apostle bat habang apan kre ngayo ya kani ka bakilale ya kani ka bakila penslur ya kani ka bakila penki habaro ki bangait bagata kalong bakin kren ya Jisu kren ya Jisu
Keren yau Jisu hakajakala jong. Keren yau Jisu hakajakala jong. Sngap kaktian jong lay ki kam ki apostle ar puar lay puar nan puli. Ko kirang ba Israel to snau ya kini kiktian. Yau Jisu ubana Nazareth ubreu ba ublei ula penithu shna pi de ki kamba bat de ki jingpla bat de ki dakla de. Kiba ublei ula le da uha pedeng jong pi kumba piru pitip. Yaune bala aitino da ka jingtmu bala bu bat ka jingtip lupa ublei. Mapi da ki ktipop pila sa narpana pila penyapru. Yau bau ublei ula penmipat da ka bau la launo ye ki jingkum ka jingyap. Namar kamla long ban bat makayo u. Yauni u Jisu ken ublei ula penipat syapan kata mangi baro ngilong kinong pla. Yauni u Jisu mangi baro ngilong kinong pla. Peradangi bi jonga kata kadai kabaki apostle kile. Ban keren yau Jisu, batang yau Jisu. Kabalang kabaningkong kamyeng ban yalap yanu ruem. Kamyeng ban yalap yaki jingle aniam. Kamyeng ban yalap yaki doktrin. Kamyeng ban yalap yaki weipat kayeng ban keren yau Jisu. U Jisu ubalawan syakapertai. U Jisu ubala imha kapertai. U Jisu ubala le iki kamba bat ki jingpala. U Jisu ubala kiu halor ka dingpna. U Jisu ubala mipat ne ki bayap. Ang u apostle Petros yaune u Jisu ni apla. Paradangi be jonga hautrai. Keren ya u Jisu hakajaka. U Petros ula keren ye kanika. Kubor ha Jerusalem hakajaka kababaro kata ula perre ula ri umnut hendrai mentan dalam pengkup ya udah kabor ukren ya u Jisu batang ya u Jisu hi syuabon pengkup da kabor ya u laong ya u o uniru ulang uway na pring kinong buot jang u Jisu ong em ngam itu udah semai wong da shisha ngam itu yau. Hendrain dalam pengkup yu udah kabor. Kakerteng kabami na kasentur jong u. Haki jingkeren baro. U Jisu batang u Jisu. Para pengibi jong hautrai. Keren yau Jisu. Haki jaka kabapipidon. Keren. Lada pikwa baga gospel kanang yat syuprang hakini gispas nem kiba mangama pingi don keren ya u Jisu paradengeng ni ema blengis ni kiba bunsin ni lakam ya keren ya kiwaipat ni ema blengis ni kiba ni osngau ya kijing keren kiba laken ria na kanikan nongren Nginastang banyak keren ya kabalan, nginastang banyak keren ya ke denomination, nginastang banyak keren ya ke doktrin, nginastang banyak nia ya ke ni katai, nginastang banyak pengkesan ke jonga ke badai ke jongpi ke bandai, keren ya u Jisu, kata ke deka gospel, ki apostle ki yeng handa, keren ya u Jisu, bakai ke jingmi habaki keren ya u Jisu. Kaya ka jingmi snap para bangai bijunga. Dia bakila yo snau ya kani. Ya kay ya u Jisu. Ya kaktin siya pang u Jisu. Habala yo snau ya kani ladungak ya ki hakadonut. Bat kila ong hau Petros. Bat hakita kiway ki apostol. Para kumnungin le. Para kumnungin le. Nda kila yo snau ya kaktin siya pang u Jisu. Kata ka day ka badungak ya kibriyo.
Kata kadai ka bakta ya kibreo. Kata kadai ka ba penpra ya ka donut jeng kibreo. Ka kertengu Jisu. Hadu ba kilaya on. Apara kumnungin le. Mlasyo banap. Ko Petros kumnungin le. Batu Petros wang ti ulaya thu aki. Tu pin kelak ka bamut. Bat en pen baptis si uway ha ka kerteng u Jesu Christ ya ka ban yo map ki pop bat pin yo pediang ya ka jing ai uman sem bakun keren yo Jesu ha ki jaga ki ba pipidon bat ka bor jong ka kerteng u Jesu kan dungak ya ki babon para bangi bi jonga ngaong ye pingi la ikan riak na kanika jing shisha. But day namar kata kabor jong kadika kerteng lani tibayos ngau kimla kimyo shu ban kam dungak shu yaki namar bangi laya pai nakani ka kerteng shiki wei pat ki bangi keren ya ka kerteng u Jesu kadai kani ka kerteng ka bahagi priu ki os ngau kan dungak ya ka dono chongi keren yo Jesu para bangi bi jonga mdai tang haki jaka kiba pidon keren yo Jesu ha kiba pang kiba shitom kata kadai ka baki apostle kile kata kadai ka baki apostle kile ha kiba pang kiba shitom ki keren yo Jesu kam ki apostle kalenong ka balai kada khat ka baningkong ka ba khandai kaya thu iya kani ka jingja jong tu briu ubadko na du ka kpo ka kemi ya ka bau la jura balu shong ha ka khardap jong ka temple ka baki khat ka itanat one briu lawan man shong kani ka jaka sau phau tali kisnem mdon bala ban panyang yu rung mi ya yang man la kasni kumta rai snap para bangi bi jonga ong ka Bible ha ki kitab ki kam ki apostle kalanong ka balai saun riu u Petros ti habau la kmi shine ha u bat u Yohanes ula ong to kmi hangi kumta ula kmi dungong yaki ba u da kermen ban yo ai na ki hanrei Petros ula ong karupa bat kaksiar ngamdon hanrei ka bangadon ngan ai yami kay kabudon haka kerteng u Jesu Christ ubana Nazareth tuyat para bangi bi jonga pisku ya kanika nongrem pio ya kanika dur pio ya kanika ka ba kabalang ka baningkong jong ki apostle kalale haka jinga dei bat ka jinga lab ya u Jesu yo ba pangu ba shitom kren ya u Jesu karupa bat kaksiar nimdon ang Petros rai kabangidon yen ayame ngidon yaw Jesu ngin keren yaw Jesu ngin perta haka kerteng u Jesu haka kerteng u Jesu ubana Nazareth tuyeng ba tuyay ko kabalang ngilabon karupa bat kaksiar menta kibalang jonga bat jongi haka jingadei bat kaksiar bat karupa ngibun para bangi bi jonga lada dei ban ai karupa bat kaksiar nginya ai shibun nrei ka bas si ki para bangi bi jonga baki badako ki klemyai ki ba matla ki klempet ki ba shate ki mat jing pelaj namar ngidon karupa bat kaksiar ngimdon yau Jesu kabalang hagis basnem kabamenta lada pinyat syaprang pidon kam yau Jesu baki badko kinyat kiba mala kinpet kiba pang kinyokia para bagi bi jonga utrai kata kadai kaba kabalang kabaningkong kale yau ya ka gospel u Jesu ngimdon ngidon yau Jesu bat namar bengidon yo Jesu kadai ka kerteng ka bat don bortam bat ka jingmi jong ka jing perta ya ka kerteng u Jesu haki ba panggi ba shiton
kapan kia ang kakam ki apostle lain yo pra haba ula shim yo u na ketika mon ula penyeng yo u te kumni ru ki kejat bat ki mat sola jong u ki la klain bat haba ula kenrong jot ula yeng bat ula sedang ban yai bat ula yeng bat ula let rung lem bat ki sepo ke temple uda yat uda siet uda ya ro yo blai para bangai be e jonga nginum kwa mo bagas pasnem ka ba arfuai kiba deko kiba matla kiba syate kiba donna breng ki jingale kin yo ya kanika kerteng u jisu ka ba mangama pi ki kran kin rensit banwan ban yero yo blai kalaja haka kitab ki kam ki apostol bat kade ka ba ublai wang nuat bakan ja mentaru kadai ka bau blay ang nuot kabakabalang ka don kam ban pen i ya kan ka bor jong ka kerteng ucis keren para bangi be jong nga khot yang nga ba dingi kala dei ka por yang ngi emma pen gis ngi ba ka pertai ka dap de ki jing pang ki jing shitom ngi ya jinjar ngi ya kul kuslai ngi ya do thia do dem ngi ya kulmar ki nongwat bnya ki Riu champang hagani ka pang tiap kulmar kumno banyada ya ka pertai ni ki jingpang ki baharukom o perra bangi be jonga mangama pi ni don ka kerteng ujis keren se ya ka kerteng da ka bor pin sayo i ki bam ko kin yai ki bam matla kin pe ki ba pang kin yo kya keren yo jisu ye kiba bang bat kiba shitom ngongan kampulut porang ni namar kadai ka mangama pi baro ngilaban le keren ya ujisu hakmat kinong sensyar keren ya ujisu hakmat kinong sensyar kam ki apostol kalenong ka basau dekat pesan du bisipau ko ongkum ne kala jati endakum lasai bakinong sensyar jongki bat kitemen besan bat kinong tho di kilaya lumlang ha Jerusalem badu Anas urang ba lingdo badu Kayafas badu Yohanes badu Alexander bat kat kibalong nakajait rang ba lingdo ti habakila penyeng ki hapdeng kilaya keli da ka bor ayu lani da ka kerteng ayu pilale ye kani anda kumta u Petros u baladap do men simaku u laong ki ko pi kinong sensyar jong u pai lang bat kitemen basan to tepi baka kerteng u Jesu Kristus u bana Nazaret u ba lasak narpna mapi ya u ba u blay u la penmi pat na kibayap dau ta keng une uyeng hakmat jongpi ubalakia kran para bagi di jonga lakot yaki de kinong sensyar laya lumlang yaki da baro kinong sensyar jong kedokapor lakot yaki la question yaki la tokit yaki da kabor ayu pile yaki ni ki baro Petros bat ki apostol oh kiong tutip baka kerteng u Jesu Kristus ubama pi pilasa narpana baik para bangi be jonga ya ka jing shlur ban kren klem le ran ya ka bashisha ma pi sa narpana ong u Petros ya kinong sensyar dakani ka kerteng uni uyeng ubalakia sau khat ar snap ki ong kumne omdon ka jingpen im hanu hawai pat naba omdon ka weipat ka kerteng hapo ka beneng ya ka bala ai ha peneng ki brio da ka badai ban pen im yangi kakmat jong ki nong sensyar ki kren yau Jesu baka jingpen im ka dai tang hau Jesu konong sensyar, konong yalam, ko kiriuniam baro, kajing penim kadai tang hau Jesu, ki keren klem syetting, da kajing shlur.
Para bangay beet jong ahaw toray kani kaday ka durte ka bau blayu akwa ya ka balang hakinigisngi mentaban yang ban keren ya ka jing shisha klem lerang ujisu tang mau ka jing panem ni em hapdeng gisngi para bangay beet jong a kibangi asdang banya telun lang lani dengi buat da kekentin ka bakamsuk banyak compromise. Ndaya don lay bat kini kinong sensyar. Oh kaayatan. Bangin ong ujisu tang mau ka jing panem. Ujisu tang mau ka lenti. Ngila im hakisngi kiba karukom perkat kalas dang banwan bat kalalong kumtaru ba Mday sure ban ong batang ujisu day ka jing panem. Mday sure ban keren ba ka jing panem ka day tang ha ujisu. Mday sure ban yalap tang ujisu balap na jingem. Ujisu ulong uway na pedeng kita. Kibalaban le kata. Bakata ka day karukom keren jong kani kaspasnem ka bamenta. Bangin ya penbiang lang kanang bautay na katay ka jiga way ka kanhun unum sngow. Unum unsngaw ya biang lang. Bat ngiyo ipara bengi bi jonga bakilat don ki platform ki bakum kita bat ka ba isher kai kalong I kumba ka balang kanya telun lang I kumba ka balang kanya ong lang I kumba ka balang kalong o ka biang ka bakum kata ngong ye pi lada ka spasnem ka ba arpuai ni dai ban yad he ka jinga lab ya ka gospel u jisu batang mau mdan da way pat mdan Lada day ban sha shitom rum lay ujisu tang mau para bangit be jonga kala day kapor yangi bangin shulur ban keren ya kabakum kata wat hapdeng jong kinong sanchar wat hapdeng jong kinong yalam wat hapdeng jong kita kiba persya ujisu tang mau bagata kadai kabaki apostol kilale Ki keren ya ujisu hakmat kinong sensyar. Ki keren ya ujisu ha layeng snaba. Ko kikimiki pa. Keren ya ujisu ha layeng. Ong ka kitab ki kam ki apostol san sau puar halaka sniru haka temple bat halaying kim waino ban hikai bat banya tu kana ya ujisu baulong ukres halaka sni haka temple bat haki halaying kim waino banya tu kana ya ujisu baulong ukres. Para bangit biid jonga pet ye kani karukom, pet ye kani kadurte kabaki apostol kilabu. Ban keren ya ujisu, kajing keren ya ujisu, kadai ban mi halaka sngi, haka temple habaki ya manilang kia keren ya ujisu. Ang ipi para bengi jonga da ka burom teng kidon ha ki jingmani ki bakane ka kerteng kalas dang banja oh ngilas dang banyak keren ya kani katai ngilas dang banyak pengkesan ya kani ka jingle ya katai ka jingle ngilas dang banyak pengkesan ya kini kitai ngong ipi halakas ni klam waino ha ka jingmani play ujisu tang mau balai bangin keren Tang syapang jong batom kut tang kata snap halaying kikmi kikpa kia tu kana yau jisu halakikon halaying kim waino banya tu kana yau jisu Ko kikme kikpa kanungun na pleng jonga ba jongpi kibaya tu kana yau jisu halaki jong kikun kikti kajing yalap ya ka gospel hakini gisngi para bangai be jonga manga mapi manga ukpa mangi kikme halaying ya tu kana yau jisu
Pinum sngow sarong lada ki kun jong pi kinong nga itu yo Jisu namar ipa iya tu yang asya panjong nga ya tu yo Jisu namar imei iya tu kana yang asya panjong ni pin up hadu bandalong ki jinga sengelap ni pin up hadu bandawan kinong elap nang ni nang tai ban sapen sngow ya kata Pai syaka menor pek kumno ka balang ka baningkong kaya le haka jinga day bat ka jinga lap ya Jisu halayeng layeng kia tu kana ya Jisu ko kikme kikpa ngaong ya pi lada pim le ma pi lada pim ay ya Jisu ma pi kiway kibor kin sa ay ya kiway pat Bat nda kila yo na way pat ngin saya ong balay long gumne kabalan ka baningkong ka klan kiing kisem ki klan balay na marba ki kun ki kti ki osngau ya Jisu na ka shentur ki kme ki pa na ka shentur jong ki bawan haye ki ya kren ya Jisu na mar ka tagadaw ka klan ka im pat nga khat ye phi para bangi be jong a hotorai Kaladei kapor baka jinga tu yo Jisu kajing keren yo Jisu kadai ban mi nakashuntur jonga kadai ban mi nakashuntur jong pi kikme kikpa halaki jong ki ying kisem keren yo Jisu bat balada katakan urlong pidon kam pi nengkong bani tu yo Jisu keren halayeng layeng Pipecho ke ka bakini ki apostle gile anda kila keren ha ka jaka bakidon anda kila keren ha ki bapang ki basitom anda kila keren ha ki bat kidong sensyar kila keren ha lagi jong ki keren ru ha ki marjan ki marpa snap ong ka tin jong blai kam ki apostle prasawu kalanong gawa pras kadakhat sabun riu namar kata ki bala pensakma ki lalet ki dayalap ya ketien bat u Philip ulalet hiar shnong Samaria bat ulayalap yu Chris haki tiki pat ba ki la shashkor da we ke jingmut ya kita ki ki bala kren da u Philip haba ki la yo snow bat ki la yo ki tiki dakla ki bolale namar ba ki la yo snow bet yo Jisu ka kerteng u Jisu kala rung haki Lapen rung haki kilek shanu ki keren ya ka kertengu Jisu ong tien jomle ki balapen sakma namar ka jing pensitom la pensapriang ya ki banget enrai mla bante ya ka kertengu Jisu kilek shataru ki keren ya Jisu bat ka kertengu Jisu kala nang par sha Samaria Syakini kisnong ki marjan para bangit be jong hautorai bakai ke jingmi ong ka kam ki apostle pra tila don ka jing kemen bakrau hakata kisnong kala don ka jing kemen bakrau hakata kisnong balai namar ba kios ngau ya ka kertengu Jisu ka jing kemen kawan hakata kisnong Keren ya Jisu haki wei ki jat benriu kam ki apostle khat wei lenong khat khandai do arpo kita ki bala pensakma keleng namar ka jingjinjar ka bala mi hadianu Stefan ki lalet poi hado foina ki bat Cyprus bat Antioch ki daya lap ya kita ketien hanu henrai tang haki ju henrai la don na ki briu ki banak Cyprus bat nak kireni ki bahaba kila poisha Antioch kila kren haki Greek ru ki daya lap yo Jisu ubau terai pet para bangebe jung akum no kapur kum no kayat ka jingalap ya ka gospel naka jakaba kidon haki bapan ki basitom haki nong sensyar halaki yeng ka sapriang shiki marjan ki marpa kapoi wat shiki wei ki jat benriu ki Greek ki osngau Bakai ka baca ong ka kam ki apostle bat ka tiu trai ka long lembat ki bat bun belien ki balanget ki lawan pai sha utrai kai ka bakile
Kisukren yau Jisu. Para bangi be jonga kani kadai ka mga mapingila ti. Kren yau ne u Jisu. Ubalawan long priu siya kabartay. U Jisu ubangangalamat. U Jisu ubalayap na kamda ki pop ki jonga ubalamipat kren se yau. Kabor jong gani ka kertengkan trei basibun ki priu. Kinwan ban ngek hagani ka kerteng. Oki para bangi bihi jonga kalade ka porengi banginum susanya su hagani ka kamtang haki katu katne. Hot kidon ki bau play ulakot bakin naik banyalap. Kidon ki bau play ulai ka por banyeng banlong kinong yalap hanray ban keren yo Jisu kadai ka kamram jonga bat jongpi. Baladai way pe way nanga banangi ngikut jingmut ngan keren yo Jisu. Nga ongi pipin sayo ya ki ki bapala ki ban saja. Bat kata ka di kam nongrim, kata ka di kam menor para bangit bi jonga. Kaba menta ngila ya ka. Ban nga ongi pi lada pi kwa ban yat shaprang haka jing shakri haka jing ala bi ka gospel kren ya u Jisu. Pin sayo ka bor. Kabalai ba ka bakado. Kre ban shashitom. Kup yau Kris, kup ya ka boru mensem. Kren yau Jisu. Kamat kabalai kre ban shashitom. Parabangi di jonga ni shane ngimpat dayun matan ya kabakum kata. Renga ong ya pi kisngi kila nang yat. Kre ban shashitom. Kata kadai kadur, kata kadai kabaki apostle ki kre ki yat lingma. Puli ke kitab ki kam ke apostle pinyui. Kila long prepare ya ka jing shashitom. Pipuli ki kam ki apostle ki ong la kem ki apostle la set ki hing bendi. U Stephen u shaklan temau. U Jacob u shak penyap da kawai lam. U Paul u shaklan temau. U Paul u Silas haying bendi ha Filipi bat kumta ter ka jing shak penshitom ka bajur. Kilap kre ban shashitom. Bangong ye pi para bangai be jonga ka jingalap ya ka gospel hati spas nem ka bamenta ni don kam kum ka balang ban kre na ka benta ka jing shashitom na ka benta ka gospel. Kisngi kila nang ngaong ye pi ki bangin sayo wat let's see what ki hukum ki ban sami ki bala ban sakang yang badengi bangin yala pat ba ye kene ka kerteng. Namar ngaong ipi kala don ka jingya keren lang bam na shu ban keren banong batang Jisu day nong panem. Kisngi kila nang yat syata namar kata gadaw kamenor jong ka jingya labya ka gospel kalong ba ka balang ka baningkong kalong kre ban shashitom. Namar kata gadaw ka gospel ka sapriang para bangay biyid jonga. Kini kilong kilay tali ki mat ki bangi pai siya ka menor jong ka balang ki apostle ka balang ka ba u Jisu ulapan ka bar kadi ka dur ka ba ukwa ya ka balang jong aba jopi bakan long ka balang ka ba kup ya ukris ka balang ka ba keren ya ukris ka balang ka ba shashitom kabakre ban shashitom ya ukris. Pan nga ong ipi para bangi biye jonga pinsaya ban yat chaprang. Lada kini kila don ngina ban yat chaprang hakani ka jingalap yakani ka gospel hakani ka spasnem kibanwan. Lightly kimat kisuk ban kan mau kibasdang duki kup ya kabor. Kup ya kabor ukris. Para bangi jonga keren ya u Jisu kre ban shashitom kata kade kadur jong ka menor pat kane kade kadur ka ba utray kwa
ya ka balang bakan ya chaprang ha ka jing shakri ya ka jing alap ya ka gospel bat nga khot ya nga ba dingi karpang ya pigong ka balang ai ba upleun kran thamai leng ba jong ka ni ka snem ka ba phiraki ka ni ka jing dap chis ba arpusan snem upleun kar siu thamai bangin pai shi ka ni ka menor jong ka balang ki apostle bat bangin ya chaprang klem kan ria na kan ni ka dur klem kan ria na ka boru men sem klem kan ria na ka ba kren yo jisu bat tang yo bat kre balada even charge tom ngacha na ka ta ka gospel para bangin i jonga nga khot pi ba pin puson halor jong kan ni ka mat pin puson halor jong kan ni ka mat ha kan ni ka styamet khot pi pin puson para bangin i jonga balada pi mi na kan ni ka jamet na kan ni ka ying na kan ni ka jong rakhe ta ka jing kut jumot ngan kren yo jisu ngam kren yo jisu ha kishnong ngam kren yo jisu ha ying ngam kren yo jisu ha gichaka baro ngam kren yo jisu na kilom ngam kren yo jisu ha kilanti ke sengkian ngam kren yo jisu ong if you beleun ka krishan bor nginya snap ya ka we ke jing roi kat bangidang snap ya ke jing roi khot de pi ba pin perkhat puson ya ki kan tien jo kan ka jing roi but pin mi dang ni da ka ba ku jing what I will speak the name of Jesus snap ya kan ka jing roi para bangi di jonga but ngan khot i ko ni ba he in roi kan ka jing roi I just want to speak the name of Jesus on every heart and every mind, because I know there's peace within your presence. I speak Jesus. I speak Jesus from the mountain. I speak Jesus on the street. I speak the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. Kat ba idang ruai puson ye gan jing ruai. But na duai bo bleng kor khu pi. An khot I ko ni ba he I sapi san ha me en ruai ye gan jing ruai. But kat ba idang ruai. Kum ka jing pun kut ye gan ko bor. Na khot pi pen puson ye ka. Puson ni ki kan tien jong ni jing ruai. Ka long kum ka jing pun kut ye gan ko bor. Ki para bengi pi jong ha ni ka jamet. I just want to speak the name of Jesus over every heart and every mind, 'cause I know there is peace within His presence. I speak Jesus. I just want to speak the name of Jesus till every dark addiction starts to break, declaring there is hope and there is freedom. I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. I just want to speak the name of Jesus over fear and all anxiety, to every soul held captive by depression. I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life.
Shout Jesus in the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Your name is power, your name is healing, your name is life. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. Your name is power, your name is healing, your name is life. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. I just want to speak the name of Jesus over every heart and every mind. 'Cause I know there is peace within His presence. I speak Jesus. Nakapinta ka burong uplay, amen. Nhai ngồi em áo blấy nãy cái bàn ta cái tiền cái bà im cái bà mà lapun pau hay cái này cái sngi. Nhai ngồi em try ngi ai ngồi bà mà pen pai biang ngi sha cái menor jong cái chingalam cái gospel. Try ngadwai bà mình snei bà nyarap ko konran yala ka jong ka balang ka jong me ka ni ka jaka try bakan long ka balang ka ba kup ya ka bor jong me ka balang ka ba kran yo Jesus. Kabalang try, kabakre, nakabanta ka gospel, haka noko kam. Try, ay bakiktiyan ki bala bet ay gani ka jamet. Lingbao syakri uberitu jamet try. Kan try tamay, kan penki tamay. Bahaba kan yat syaprang, haki ni kisnem ki banwan. Ka gospel kan yat, haka bor jangka. Ni ai ke burombat ke jengok baro syamin bagi ke baro ke ba mala isn ban pala yu syakri jom ban pendap ke burom kalong ye metrai nem ni ke jeng ruai ke bala pen sngau ai kan keren bat kan thau thama yangi ke kertengu jisu itu ai amen. Ila boy siya kapapan kot. Yang kini kejing syakri kejung iyaw blay. Maring aingo iyaw blay na makajing dan rengkat kejung u. Makajing alam kejung u. Bang dah kami lentiro. Banyalam ini. Asyai kesingin maka ni kamit jong kejing penkre. Simenta na kapalang takasi kepala syai. Yang ai blay na simenta barok. Pastor ba ai kakubor. Ikwayas. Kumjuk ki. Nang simenta bat ngi kum ki invite si blangi lakhot kerpang sekeniga jing syakri. Ba phimi na kapalang kejongi. Tumi rengkat bukijing kerkui bahkan saya tam kijang oblay. Nginya penwai no kini kijing syakri kijing oblay. Nginya rawai kijing rawai keba ars pa life hukandai. Ale pi kun oblay. Da jing kementongin rawai. Man pensawa jing iej oblay. Saudong kaket utrai. Nginang yak siya seyon iternat jong utrai. Nginang yak siya tay siya seyon.
ฉันน้องบะบักคุยจงตรายวันนี้กันกิจงรายงานกระปาดีรับเล่นดีMCMอินสุภาพบันปลายกันกิจงกระคูเป็นวายกิจงรายว่าสปาลายคนใดAingu imi ablay, bamendan kat bamlay lame kebalang lemagin isis pa absent ligisnem. Ni ayero ibadi yang penum ramit ni migo try. Magin don kat kujumi hegani ke janmit. Melakar kuing lemagin rai, lemagin shash kore keting kujumi. But come down lembag kubor ke bamil ay lembag jong chakli bore kujumi try. Irap memi ngi pengenala ikawan mani shaman simber kebor.
Bagaimana iwan penpriang ke gospel. Kekerteng keberan bortam yang try bana prem jing Yesus Kristus. Para kabawain atau dah ai baka jing ai kepada biang. Kajang Yesus Kristus bot try. Jing id ba kajang boleh bok pam. Jing pentingan ni cai bot jing mesti bokhui. Ini berang lah hawi boleh kan kalau mi wei piwei. Kunjang kebalang. Kirungai hang ni besar kepercayai. Mentaba sebab je kudru. Amen.